U Myntri Rangbah Duh ka ri u Narendra Modi u la pyllait bad buh mawnongrim na ka bynta 30 tylli ki projek ka roi ka par kiba shongdor 56,000 klur tyngka ha Adilabad, Telangana mynta ka sngi. U Myntri ka tnat ïada ri u Rajnath Singh u la ong ba ka India kam lah ban shim rai marwei halor ki mat ha ka pyrthei ha kaba ïadei bad ka national interest khlem ka jinglah ban ïeng ha la ki jong ki kjat. Ka ïing bishar Supreme Court ka la rai ba ki MP bad ki MLA kin ym ïoh jingïada na ka aiñ lada ki shim pisa ban ai jingkren lane thep vote ha ki kam thaw aiñ. Ka thup banyngkong jong ka Naval Commanders Conference 2024 la buh por ban sdang lashai ka sngi, ha kaba ïa kane ka jingïalang yn pynlong ha ka hybrid format bad ka thup banyngkong yn pynlong ha duriaw. Ha ka Cricket Women's Premier League 2024, ka Warriors kan ïakhun pyrshah ïa ka Royal Challengers Bangalore ha M Chinnaswamy Stadium ha Bengaluru mynta ka janmiet ha ka por 7:30.